Ka Samsung kala launch biangsa kana gawe ka phone budget jangka kata kadai ka Samsung Galaxy M17 bat kane kadai ka successor lana ka bami peteng na ka to ka Samsung Galaxy M16 kane ka Samsung ru kala sedang banlong lane ban penbut kum kini ki brand China kada banga onggum tan namar ka to ka M16 ru kadai ka baki launch mentahi usnem arja rapusan manha ubnai Februari ka claim up hadu bakan dadap cisnem kala launch biang sakane ngalade ban bata yaki features jang katoga M16 ru handre haki to kipor ngasak chna yaki video janga daka kentin penar de hadin balak bun na pedeng jongpi ki parlok khasi ki bam yasnga thu bha yaga kentin penar ki balak request bangan keren daga khasima ban yasnga thu lem de na kata gadau ken balak pelong yanga ban persyang daga khasi telada pikwa ban yoi ya kata ka video jong kana M16 ngan sabu yaga link jongka hapok ka description jong kana video lane haka pin comment haka naga video pat nginyepe yaki features jong kana M17 kabade ka successor lane ka bami peteng naga to te haswa bangan sedang request yopi ba pinya aya ka like bat ka to ka hype jongpi haka naga video kum kadak ba pias ngau tenat ban page bat pia kersian yaga naga channel bat lada pis ngau yo jimuntoy naga naga channel pila ru ban subscribe te ya mentang nginyepe yaki features jong kana phone tengin sedang shwa haka design bat ka build jongka ka design jongka kumba pi hang ne kalong simple kumba long hakito kiwe ki model jongka tenang ta ka build jongka pat ka body jongka kisnada ki plastik bat ka bak jongka ru kisnada ki plastik handre ki stream kum kita ki fiberglass nang ta ka thickness ne ka jing stang jongka ka 0.9 mm bat ka jing khia jongka la ne ka weight jongka ka 6 khandai pulai gram nang ta ha ka IP rating kila ada ka IP54 kat ba ha ka to ka barim ka M16 kamdon ya ka ta ka IP rating handre ha ka ne pat at least kila ai da ka balak ban syan malu mala kum ya uslam nang ta ha ki sim card pat ka support dagi dual nano sim card bat kila ai da ka hybrid sim slot kamut ka don ka option la kuat ban expand ya ka memory card lane ka storage jangka nang taban unlock ya kana kapun ki ada ka side mounted fingerprint lada kimon ban ada ka toga under display fingerprint rum kana ka display jangka kala ban support namar ka display jangka na kapun ki ada kita ki super AMOLED display handre ki claim ada kata namar baki lale cost cutting lane ban penduna ya ka jinglut jingsep ha ka porba snayaka tenang ta haki colors jangka pat ki don arjan ka banangkong kata ka moonlight silver ka ba arpat kata ka sapphire black teman tapat nginyipe yaga display jangka kajing hek ka display jangka naga pun kalong 0.9 inci bat kila ada ka super AMOLED display khandai peu hertz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness jangka display jangka ka poi hadu khatwe spa nits ha ka to ka front camera portion jangka kila ada ka to ka water drop notch ki claim ada ki to ki punch hole display bat ha ki to ki bezel lana ki to ki benta bayong ka to ka display jangka ru kilong average tenang ta ha ka display protection kila ada ka ta ka Gorilla Glass Victus teman tapan ini pet yau chipset jangka chipset lana processor kila ah kana ka phone kata da Exynos 1330 bat san nanometer kisnaya o kine ki processor Exynos kide ki processor ki balasna maka hi lana ki balasna daga Samsung bat kine ki processor Exynos kim dalong ki baklan ha ka baide bat ki games ha ka antutus ko lai thu bag une processor uyo kumba nriulak bat ha ki games kum ka BGMI yamanta kadang support tang daga 30 fps te kumba ngai thu menne ba kine ki processor kim dalong ki baklan ha ka baide bat ki game handre ha ki be ki normal task te kila ban handle tenang ta haki software pat kila ada ka One UI 7 bat ka Android 15 hadu hnrius nem kin aya ka OS update lana ka Android update bat hadu hnrius nem pat kin aya ka security update ha kita ki liang tang kana ka Samsung ka balak ban ai daki bun snem kita ki update te kumta ya kito ki bathiet ban bat daki bun snem te kana ka Samsung ki best ba ha kata ka liang tenang ta haki AI features ru ki don kato kana teli kum kata ka circle to search ka inbuilt Gemini Live kata ka voicemail ka voice focus kata ka now bar kata ka auto blocker bat kiwe de tenang ta haka RAM bat ka storage jongka ka don hadu lajan ka banangkong kata ka 100 GB ka RAM bat 4 GB ka storage ka baar kata ka 100 GB ka RAM bat 4 GB ka storage ka balai la na top variant jongka ka 4 GB ka RAM bat 4 GB ka storage ka jat RAM bakil ah kana ka pun kata daga LPDDR4X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 2.2 teman tapan ini poi haka kamera jongka kana ka pun ka don light teliki kamera jongka nadin ka banangkong ki ada ka 100 megapixel ka primary kamera jongka bat kala support ru ya kata ka OIS ha kana ka segmen kamnyar bhaban yo ya ki pun ki ba ai ya kana ka OIS kata ka mut ba haki video jongka kan kamlong stable namar ha ka to ka barim ka M16 ki claim ai ya kana ka OIS ki aitang da kata ka EIS handre ha kana pat kila ai ya kana ka OIS ru haki video kana ka kamera jongka kala ban shoot tang hadu 1080p 30 fps namar processor bakil ah kana ka pun umde ba support yaga 4K na kata ka daw kana ka kamera jongkaru kana mlaban shoot daga 4K tenang ta ha ka to ka kamera ka ba arpat ki ada ka 1 megapixel kata ka ultra wide kamera ha kana ga liang ru kine ki Samsung ki khamla namar da ki be ki company wat hadu RP 1000 ka doru dang don ki bom ju ai ya kata ka ultra wide kamera
Henry hakane ka Samsung pat at least kila ai yakane ka ultra wide kamera. Tenang ta hakato ka kamera ka balai pat ki ai tang daga 8 megapixel kataka macro kamera. Haka front kamera jongka pat kila ai daga 4 megapixel but hakane ru haki video ka support tang daga 1080p 30 fps. Haba yapit yaki features jongka kamera jongka kim pada klan Henry kila penbiang pat yaki tagi basic needs jongki nong penon kam. Temen tapat ini poi hau bateri jongka. Bateri jongka naga pun ki ada 1000 mAh. Bateri jongka dah hek tan kumbalong haki weki pun. Henry kini ki Samsung ki kambiang kita ki bateri optimization jongki. Bat kim julek marketing ya kita ki bateri size lenaki mAh. Namar lada hek makena ka bateri size ru lada kim long kita ki ba optimize. Tekum ta kamentore lada hek makena ka mAh ru. Henry kini ki Samsung ki kam fokus haka optimization. Tenaga ta kadau ba kini ki phone Samsung lada pi notice bawa da kitu ki phone ki balak pelat ya ka silak ru lane kitu ki flagship phone jongka kum katu ka Samsung Galaxy S25 Ultra ha ka toru pinui bakam cross ya ka 1000 mAh bateri jongka Henry kala pat ban ya compete ha ka bateri backup bat kitu ki phone ki ba ada ki bateri ki ba kham he ru tenang ta ha usajar jongka naga phone pat ka support hadu 800 watt Henry kan mau ba kini ki Samsung kim ju ai ya utau adapter lane u charger pihak bantit separate ya utau charger lane u adapter. Teman-teman ini pet yaki weki features jongka. Karena ke phone ka support hadu khat arteli kita ki 5G ban. Ha Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6. Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.3. Ha ke speaker pat ki atang da WU speaker lane utau mono speaker. Henry lai thu pat ba speaker jong kana ke phone ulong loud ba. Tenang ta haki mic te ki ai arteli ki mic. Nang ta utau NFC ru udon. Kata ka wide one L1 ru ka support. Kata ka kamera tu API ru ka support. Bat ba ru ki sensor ki badon kam kila download. Teman tapat ini poi haga main kata kedeka dor jongka ka dor jongka naga pun ka sedang nadu ka khat arjar khandai spa khandai Henry lada pi apply ya ka to kupon bayot naga Amazon lane ki bang offer te kala ban hier syaga khat arjar san spa bat kata ya ka to base model jongka ka 100GB RAM bat chispa 4GB ka storage ka ba arpat ka poi khat 1000 spa sab khandai bat lada pi apply ya ka to kupon kan poi khat lahjar nios spa sab khandai tengka nang ta ya ka to top viran jongka pat ka poi khat 1000 nios spa sab khandai tengka Henry lada apply ya ka to kupon kan poi khat 1000 spa sab khandai tengka bat kan mau ba ya kana model ki ditang naga Amazon amde naga Flipkart teka conclusion jonga ya kana pun balada pide ki normal user ki ba penon kam ban page video ban le social media teka naga pun ka biang bha namar ha ka to dor pinam yo daki pun ki badon ya kata ka super AMOLED display namar lada pim tip ba kini ki AMOLED display am kilong ki ba best bha ki quality jongki ladai compare bat kita ki LCD display ki ba ki brand ki sat ai da kita haga to dor Henry lada pide pat ki ba kham khlain ban le kai game te phila ban page da ki namar kane kala ban telot hakilyang ki game Henry kine pat ki Samsung ki khamla hakiwe pat kilyang kita ki de haka user experience bat sa kawe kata kadega software support namar tang kane ka Samsung ka bala ban ai hadu nrius nem kita ki software support kat ba ki brand kimla ban ai palat yaga arsnem tekum ta ban thit nagbenta ban bat bun snem te kane ka phun kan long ka babiang bha kane ka phun am kan bas bha lada thit ban ai present yaki kimi ki pa lane yaki riu rang ba bat yaki badang samlaru yaki to ki bambena ban le kai game te kane ka phun kadang biang ngala ban recommend ya kane ka phun lada pikwa ban thit ngan sabu ya ka by link jongka hapok ka description jongka na video lane haka pin comment Hait kadon ya kita kijing duna jengka iwe armo kumah to speaker ki atang da uwe. Handre ngimla ban expect pelat mo ha kato gedor. Namar wat daki pun ki ba arpheu arpusan hajaru dang don ki pun ki bam aya kataga dual stereo speaker. Kum kato ga OnePlus Nord CE5. Katoru kadang penon kam tang dau single speaker. Nang ta haka kamera ru hakiliang kidur taka biang. Handre haki video pat keduna kendiat namar bakam support daga 4K. Handre lada pimde ki content creator tepin yale ayu mo daga taga 4K. Kan syu pendap ka ya ka storage jong pi. Handre ban shoot video ban penon kam yalde tang daga to ka full HD ru lane ka 1080p ru kala biang saba kala support ru ya ka to ka OIS namar ha ka to ka .m daki weki brand ru kinamla ban ai ya ka taka OIS hagi pun jongki teman-teman ngatrai lang ba kana video jonga kala yarap ya PC bun ban singa thu ya kana ka pun telada pisngau yo jing toy na kana ka channel jonga singa bahaya ai ya ka like jong pi bat ka to ka hype bat subscribe ru lada pidang wan thmai ha kana ka channel tengin nyesiam ha ka we pat ka video jonga khoble bun